Sesin pangai ku le nam ta jong pi barok ke man para be jonga ki sotna pe ka channel jong in ti meneng way to heaven uble ki jing su nya bun kur ku do ki im ki jong pi uble nang yo ban yarap ki jing chu ban khanya pi nang ye san nang ye ki nang ye ram shu in ban tre ya ka kam ku jong le amen thì hai cái step mentang orang jing ai ku le nam ta jong pi we ya ka teng ba thiang tam ku jong Jesus Christ ban tai no kan em jong in ban nga kerman ba ling ba kan step kan ora kan long step ko jing ku nam ta jong pi ba ublei unda yo na ban the jing ku jong u ha ka jing ku jong pi ha ka le kawan ku jong pi ka tre ka ta jong pi ha ki ban ta ba ro ha ka jing ku jong pi namar ba ha ka ni ka si man ta ko ki problem ka don kan ai ma ka tin ka jong blei ya ka ba ka tin jong blei ka kran ba ka tin jong blei ka don ka jing kular ya ka jing ku jong pi ala ngi pe naga kitab Exodus nakal nang khatsa na khat ka khatlai khatsau kani ga dei ka banga kwa ban kran kani ga step menta ka banga kwa ban ye thu pi ba ublai udan ke ke jing ular naka banta jong pi ba ublai udan e ban le naka banta jong pi hendai ba pi dan kam tang ba pun shanya hau amen pi dan kam ba pun shanya hau nama ki ba rem ki jong pi ki betul syadin ki jong pi ki jing ki jong pi ki jing mamla jong pi lagi long jing pang jing hitam lagi long jing duk jing kudu lagi long jing jing le baro kita taktin jong lei ka ong bang ye kita pinami issue lano ro amen ye kita pinami issue lano ro nama hakar khot ko khatsa la ong ko me kong utra unyale nam ta jong pi namar kata to das ngam jarno kaktin ke jong blai ko angko ki pravnya ublai unjale ya katma nam ta jong pi ublai unlong ringkat dot pi ublai unlai ashwa jo pi bat katma kam de ke jong pi ke de jong ublai kadang kam ngi kitang bangin chushania hu ngin chunget hu ngin IT hu ngin scam hu kata ka de ke jingkran ke jong kaktin ke jong blai nama ko ki pravnya ha ka ni ke por men baki kun istri kitang ya kilami na ka ri Egypt but anda kilaya kila po ya ka duriau hakmat ke duriau ko basau te ka bible ka itu ingi ko ki pravita ki breu ki kun istri kilak so kutlat ha kata ka jaga ha kata ka por kata klikmat nama beliau dan ke duriau ka ba he ka ba krau ka duriau ka ba hakmat ke jong ki but nadin jong ki pan ki sipai ke ri Egypt kidang be ki ban wan kem lane ban peniap lane ban long merame solution kini ki te hakum kata ka por maki kila dan kata ka jing so shakti kila dan kata ka jing linear kila dan kata ka jing kanyam ka bajur yo Moses kata ka jing kun tho ka bajur yo Moses bat kum tang tetel nama balai maki la so shakti ya ki sipai nagari Egypt teng ko ki prab na ha ka chi im jangiru teng iso bang inia sakmak so amdalat amdalanti iso balakut lakut lanti nadin jangi ka tangbe ka jingduk nadin jangi ka be ka jing hitam nadin jangi ka be ka jing jingele nadin jangi ki be ki jing sneer ka jing imudi ki bor ka jingdum ki be ka jing ki bor jo paman ki be ka jing ka jong pigin bat penjot ka jing ka jong pi handai ko ki prab ka krin ka jong ka ong na ka ba utrai unyale na ka ta jong ublai ulong hakalyang ka jongi te u ken ubalakan ban yang persya utrai ulong hakalyang ka jongi u ko ki uta ubala ban yale persya ya ka jim ka jong ka jong amdan udah uai pat ubala ban yale persya ya ka jim ka jong pi lalang ipai na ka ktin ka jong rai na ka sithi ka jong poch ki nongrum nagal nang ba phra lar pipai hangni ko ki pravnya upol ukuntu bat uai man sim na kam ta jong pi ko ki pravnya ba kumno gen bang ngin de bang so shapting andai ngidan kam ken bang ni ilong pastem ka tin jom ko ang kumin nagal nang ba phra ka thot ba life boy ko ang ni ko kumno te ngin ya ong yakini ki ru lada ublai ulong na ka banta jungi uai uta uban yale batni lada ublai ulong na hakalyang ko jingi uai uta paken ubala ban yang yale ha na kamta jonga jong uai ubala ban yang persya hakmat jonga jong pi ko ki pra amdan kin de ki bat nama balai ba ublai jungi ulong uba kham khrau ban ye ki baro te kumta ko ki pra jangan nanang pihak ni ka pom ta ngita ka ban khami kan ngita ka ban pslol de kasam ko ba arpunyo ko khat ka ba khatsau ko angum ni ko to da khami how try to long klan but to pslol yala ka donut shisha kan to up khami
how try tolong sure to pen klai ya la ka dron ke jong phi how try to pen scam ya la jong dron ke jong phi how try gen nama amdan ki amdan ki wei pat ki bala ban yang la ne ban ya la sha hakmat ke jong phi ko ki pra nama ba la da ulai long haklen ting ting ka ji jungi ni don ya ka ju ka jing ting ni don ya ka ju ting ting ni khnyum ting ting ni atatien ting ting oh ni don si bon ki jing kun tho ka ji ka jungi habang ingat ni ha ring jing ni jing kut lat ting ting ko ki pra bijan habang la nget yu ji sui la phai so ji sui la pedang yu ji ting ting ni sak kun tho ting ting ni kun tho oh kat bang la pedang yu ji su ngadang khat bangan light na ka jing pang sam pen ban ngadang khia ka jing pang ngadang ban ka jing duk ngadang ban ka jing ek ngadang ban ka jing ele ting ting kunta ni so kutla ni ka jing ni ban ni khnyum ru ya kita ki boro ting ting ni khnyum ru ya ublei ha ki jim ko jongi andai ko ki pra ba pitip nang ang phi tin ka jong blei ko ong ka thma kam dei ka jong phi dei ka jong ublei ka kam lam ko jong ka chhi ka dei tang ngin chu shania ublei ngin khmi sha ublei utip kumno ban yu ban yalam ya ka jim ko jangan chupi kumno ban ya da ya ka jim ko jangan chupi nama ka thama kam de ke jong uplei te kumta ko ki pra aba ki khuni sir ki la ko plak la dan hapren ka kutla jong ka duriau shakhamat don ka duriau shandien don ki nong shun ki ba be ki hakum kata ka pon ki bre ki khun sir ki pe ba shakhamat don jingyam shandien don jingyam maki ki lalong hapdang dan maki kimtepan ka ka ba ka plan ka jong uplei cái baka bor ko jong cái jing khrau ko jong ublei maki kimpat skotho kimpat shania kimpat IT lot yala dia kimpat ya kata ka bor ko jong ublei dan kata da ko kimpat ting ting ka jim ko jong iru apne ga kutlat kut lenti ni so bangila kutlat ni akut lenti amdan lenti ya ka jim ko jong ajapi ka coba phalate la khum de kita ki jing jinjan ki jing pang jing sitam ni so ba amdan lat shu tin jom ni ko angkum no naga sithi oni kong de po si ko de nagal nang ba si po ko ba khlai ko angkum ni ka jing tunju kam sim langat happy henrei tang ka ba ubre ula ban sha henrei ublei ulong uba la ban sha nya uban om sha ba an tunju ye phi tam ya kata ya ka ba phila henrei ringkat bat kata ka jing tunju un thauru bat ya kalat ban lait khnang ba phila ban sha ki pe utau di ublei ji unam tunju phi re ringka ki jing tunju ye phi ublei udon ro kala kalenti ba thau khnang ba phi phila ban lai ublei lo thau khnang ya kata kala kalenti nagam ta jong phi nam ta jong akin ko kipra ti ka ba kong san ka de yang ni ka tin job ka kwa ban ye thu yang ai phi ko kipra ni dan kam gen bangin shania ha ublei ni dan kam gen bangin IT lot yela de hakikti ki jong ublei gen ko kipra habangila shania ela de ha ublei habangila IT ela de ha ublei ti kum ta gen ko kipra ne phini igen ke ka ba ublei dan banle nagam ta jong ublei ulong ubangila ban shania hagi bentah barok gen ko kipra pela da pipe naga kitab Genesis naga nang ba arfual hangni la itu ba ublei tunjuk yu Abraham da ka ba upan ya ukon jo Ishak bo un ai ida ka jingknya kemudian ba un penyap elo jong ukon te kumta ublei ula ong yu Abraham tu kenya no ya ukon jong me nagam ta jong Abraham ula lei ula kongu yo ublei ula ska bejar ula kumba ublei ula ong yo ayo Abraham ba uklam artatin uklam kunyum klam ande ula bud be yake ba ublei ula kran yo Abraham bakum ta ula let syakata ka jaga ya ba ublei ula de ong yo Abraham let chata jaga ra yo khonjom me bat kenya hangta ka tin jom le kong anda bat kilapoi la te Abraham la te ya ka duan la pun biang na so la pun biang ki ding ki bara ban siang kata ka jaga ban pun biang bat hakum kata ka po Abraham ula te ula khum ya Ishak bat satang ba undung na bon penyap na ndai ulai ya kata ka jingai ki jom Abraham bat ublei ula khang ya Abraham sange na wana pun mensau ya uta usamna yu Abraham ublei long sange na wana pun mensau ya uta usamna nama ba ublei wa ublei ong ba nama ngalai ngati ba me shakting nga bat ba me nget ya bat ba me komho ya nga te ke ka belajar ko ki prabda lada hang na pin pet haga jaka ban kenya yo Ishak ublei la pun kret lupa ken ya ulang rot badan hakata hauta ulum
ublay ada bu pa yu talang berat ban pendap yang kata kecingknya jong kata jong ublay kata pol tenata ta ko kiprona kemudian kalenti kala don lupa ha ublay la da thau lupa kalenti yang aji kadang kam setang bangi nget au kadang kam syania au kadang kam IT ho namar ki jing jopi ki jing long ki rem ki jopi ki jing te ki jing mat ki jing sitam ki jing pang ki jing ki jing yale ki jing len ki basne ki jing pensyoi lane teng ki jing duk ki jing kulru jopi paro kita do na pe lalangi pe nakal nang ba khat sao do khat ba khat lai ka kitab Exodus ka ong na ka ong Moses ula ai men sien ya ki kun Israel ki kun se kita pe ki jing khunyum kita pe ki jing shopping kita pe ki jing ataten kila I kita ki nong shun kila wan syahmat dan ka duria na den ki nong shun ki Moses kila lendian kila yam kila khunyum kila keran kila kun tho yo Moses but Moses uang kumne ai ka jingkerman yak nakatin gitu uang kumne uang Teu Moses la ong hau tang upaj ba wat chok tiang pi tu sange tu khmi ru ya ka jing penim jong utrai ya ka ba on sapen I happy ha ka ne ka si namar ya kita ki Egypt ya ki ba pi lai I ha ka ne ka si pin om yu I shu ya ki lano pi ka tin jom ri ko not Moses wai men siam na kam ta ki kun Israel ong ba wat chok tiang pi to sange anak ban shifting to kami yang ke jing im ke jung utrai nama ublai un sapun ep hakan ni ke simenta ublai sim un umong pun I sibet pun I la sai pun I la sin dai menta nama kadai kani ke si jong ke jing pun im ong ke tin ke jong blai but ya kita ki Egypt ki ba PPE menta pinum issue kita ki jing ki ba PPE menta kita ki jing pun ki ba wana pi menta kita ki jing duk ki ba wana pi menta kita ki jing pang system ki wana pi menta ko ki para pinum issue ya ki lano nama ublay yaki on penduk pendam nak baro ublay yaki on penduk pendam nak baro nama pidan kam pensiannya pidan kam pengai ublay udan ni balai nam ta champi kijing jing yale kijing pang kijing sistem ki baro kijing plat kijing mamla ke jampi kijing mlen ki basne ke champi ki ba pikwa ban lai kum ki jingdi ki jing bam la ne ki jing mulien ban pek kini ki kam portray ki video la ne ki film jaklia la ne ki jing kran lorni ki jing pek lorni la ne ki bor ki jing mulien ki bas snail pa ki badan hak ji ki ba penting ki pen apatin ye pi ko ki problem ko blai ong ba hakani ka singi dan ka ba pingai te pin I ka jing pin im ka jong blai pin I jing khra go jong play pin I ya ko buram go jong play kin ko ki problem but ha na do kan ka si kin ko ki problem play ong ba pinami issue ya kita lano nama kani kadai ka si jong ka jing pin ka si ba go jong post ki ko den na nang ban na ka khot ka ba ko ong kom ne nama uang ngalasa skor ya me ha ka yang badiang hun bat ha ka si ki jing pin im ngalawan yarap ya me hakmi mentakan kata ka yang badiang hun hakmi mentakan kata ka si kajing penim hakmi mentakan kata ka ya jong kajing pediang hun ba kata ka si jong kajing kani kan kata ka si jong kajing penim ko kipra te pini I menta pini kani hakani ka si pini ya kajing penim ke jong play ne la pida pi ngai pisyanya pi IT ya la de how be kajing ke jong pi kajing bamna jong pi kajing tot jong pi baro ublai wang ba pinum issue lano han itu nget ken to syanya ken ha yang di ha ublai to IT ken ya to khmi ken ya ka jing im ka jong ublai ha jing mu chopi amen dengan nget scam ko ki pra be jing ha ka ublai nya penyarap e pina ublai ulong ubang nila bang syanya ko ki pra ublai ulong ubang nila ban syanya ha ublai IT ya di ha ublai utip khambai ki baro but ublai itu ki nong shun ki jong pi itu ki jing la jong pi ublai kita bar ong ka tin jong play on sa penduk pendam na ya kita bar wat la pi kwa ban I makana ro le pinum issue namal balai kita ki nong shun jong pi gen kila do kila dam te ublai kwa kan ban penduk pendam na pi ya pi na kita ki jing la bar kwa ban polite na pi kita jing la jong pi bar on penduk na makani ke si jong ka jing pi kani ga dikasi jong ka ayu kathma kam dik jopi ga dik jong kani ga dikasi jong ka jing pathma ga jong kani ga dikasi jong ka jing pathma ko ki pra khmi sha utrai udani e man le na ta jopi tena hala phimdan ka man khuslai wanam khnya wanam antate wanam ayu ni shanya ublai
tip kham ha ban le nam ta jong amen ublei nyo ban kur ku ya ke jim ke jong pi ko ki pala bi jam ban ngai kam ki pro jam ublei nong yo ban ai bo de pi khmi shau trai ko pro ke jing jing tun ju ke jong pi ki ba wan ko ro kan ma ko ba ka don kan lat yo se pi so ba om don lat la kut lat ka jim jong pi so lo ma ro pi so don ha pleng ke jing le pi so ba teng teng ki don ki bri ki ba om so don la kut la so kut la om so don lan ki le nam ki lumber dengan ai pia kan sing wan nom lumber wan shop ting wan ataten khmi shau ublei hai shau ublei tin job le ka ong na ka ba ngan khmi la ki khmat se ki lum nang no kan wan ka jing lap ko changa ka jing lap ko changa ka wan kin na utrai la thai ko bleng ko no amen kata de ka tin job le mi don ka man khmi shau utrai ka jing lap kan wan amen ublei nyo ban ku yi pi ublei nyo ban ya lap ka ji ko ji pi ni doi ko pa jingi ba hab neng lo ko kiteng jame wan ka hima jame ko ma jama khandau ba ne trai ka ni step tang on ban aingo eme nam ta akani ka kitien ke jame ko tai ka ba me kran ko tai bicha ba mame ko tai menyale na ka ta jongi ko tai ka thma kam de ke jingi de jame ko tai bicha na ba mame ko tai bicha ngam menyale nam ta ka jongi ko tai bicha ba khnang ba ko tai bicha ba ngin la ban job ko tai bicha ngila ko tai ban light na ka jing yap sa ka jing im ngila ban light na ka jing ko do sa ka jing ko khu ngila ban light na ka jing so sit sa ka jing man kham tam ko ta na ka jing tam sa ka jing shai na ka pop sa ka hop ka pop bicha trai be jo na ba me kwa ko tai bicha kita ki nang shun ki jing kita ki jing jing le jing kita ki ba pen thot ka jing yo pun ko de ki jing ki tai men pen do na ka ni ka si men ta ko tai dan kam tang ni ba ngi ngi ame in shane ame ngi ai te trai kur khu ma me ya ka ni ka tin jo me kham ta ki ni man para bi jonga ki ba yo sno ki ba yang ka tin jo me ko tai ya la bi ki do ko ta be la ki dan ki ba pang ba sistam la ki dan ki ba ba da peng ki jing le la ki dan apeng ka peng ki jing lenti ko tai be jonga ki jem ko jong ki la ka no ka jing te jing khong ko ba na ko jing ko tai be ki jing le ki ba sneer ko pa ba trai ka ni de si ko tai be jam ba ma ki ki nyo ka jing la lo ko pa ba da ka kerteng ga jom ko tai na ba ai ba ki nget ame ki shane ame ki ai ti shame ko tai ba ka ni ga de ka si jo ka jing em ko tai be tai kur khu ki ko tai be da ba ki la ka da ban phai shame ki la da ban scam ai ba ko tai ki nyo ban diang ya ka jing ko thamai ha ka ji em ko jong kur khu ma me ka ni pom sa ba ro na ba ki ni bo tan ji su bis ngat wai amen ublei nyo ban yarap bat ublei nyo ban kur khu ki ji em ko jong na ba ublei ui de pi ui pi